khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingkylli, will the executive member in charge please to state the steps taken by the executive committee to protect the forest area of the Khasi Hills Autonomous District Council, ka jubab ka long as provided in the relevant act and rules. Nga sngewtynnat na ka liang jong ngi, ïa la ai ka jingtrei. Nga shu kwah ban tip namar ba ngi la step as provided in the acts and rules. Te nga kwah ban ïoh shisha ïa ka jong ngi. La thoh ka rules tangba kwah ba ngi, ngi la batai shai. Nga ban shai ïa ka pat ka ïing, ïa ka ba ngi la shim ban ïada ïa ki. Katkum ka rule bad ka Act jong ka Forest, the United Khasi Jaintia Hills Autonomous District Management and Control of Forest Act 1958, bad kawei ka United Khasi Jaintia Hills Autonomous District Management and Control of Forest Rule 1960. Te ka synran kaba ka department ka shim ka long kumno ban pynneh pynsah ïa ki thaw ki bynta, ki long kumne, ki don kaba khlaiñ ki buh ïa ki plantation, forest guard, plantation chowkidar, ki plantation jong ngi. Nangta ruh ki don ki patrolling nangta kane, naduh ki officer, ki staff jong ka forest department, la ïoh ban ruh bad seize ki dien hapoh West Khasi Hills District, bad kumjuh ruh don ki dien ba la seize kiba don hapoh ka Nongpoh, Pangham, Patharkhmah Range, bad kumjuh ruh ngi don ka fencing, ongoing fencing, kata ba long hapoh Byrnihat Plantation, bad Byrnihat Shikmat, bad kumjuh ruh don ki boundary pillar ba ngi try ban set up ha ki plantation. Ban supplement biang ïa ki jingman sara, nga ïohsngew ba ki don ki seize timber ba ïohsngew na ka liang jong ki EM in charge. Te ka mut ba ka don kumno ka jingshah tuh ne kumno ïa ki dien kiba don ha kine ki forest area kiba dei kiba hap ba peit ka council. Namar ba ngi la mut ba la ïoh ban ïoh ïa ki seize timber. Te kumno phi leh ïa ki seize timber ban klam u seize ban hato la don ka jingshah tuh ïa ki dien kiba dei hapoh ka forest ban peit ïa ka council. Ban ïada ïa ka jingshah dien, kan ki pat ki sla ba biang ruh ïa ki jingpur dien na ka thaw ka KHADC. Bad bun na ki ki bym don ïa ka CO, certificate of origin, bad ki bym register ka thaw, ki la ïoh ban include ka joint patrol ba ngi conduct ka watch for the officer, staff, ki staff ka forest department. Te ha kine ki sngi ngi la ïoh ban include kumba 3000.748 cubic meter, ka amount ka long 3,94,520. Bad ïa kane sa hap open tender. Ban supplement ïa kata, nga ïa in charge jong ban register ïa ki thaw. Kaei ka jingmut jong kata, kaei ki thaw kiba hap ban register. Kine ki dei hato ki dei na ka dei kiba dei na ka tang na ka forest, ka council ne ïa kiwei kiwei ki thaw kiba ki ong ba ki hap ban register ka council. Da ban hap ban register ma ki dei na ka marking scheme ne ki dei na Kine ki dien kiba ngi la seize ha ki bnai kiba la leit, ki long kylleng kylleng. Te namar kumba ong ïa phi ngi ju leh patrolling, te bun na phi la don ïa ki pat ki sla. Te kaba ngi wanrah ha ka House ka long ba ngi la wat ïa ki, ka amount ba ngi project ba ngi buh ha jong ki ruh ka long kylleng kylleng, ngi thaw, ngi thaw District Council namar ka daw ka lai unit. Te wat la katta ki kali kiba ngi pan ïa ka CO, ki don ki kali ki don ki jiki, te halor kata ka unit ngi ïoh ban seize ïa ki dien. Ki jingman sa, shi ba ban supplement ïa ka jingkylli ba la ïa DC na Nongstoiñ. Kwah, ïa ka ïa in charge. Hato kito ki patrolling party ki kit la buh ha bun ki highway. Hato ki don jingtip ne ba ki sa shim pisa man ki kali. Counter ki dien. Shukriya, Honorable. Ngi don ki patrolling office, ngi don ki office, ngi check ki legalities. Ba ki don ki jingkylli, ki don ki CO, kaba biang, ki pat ki sign ba biang, kumta ngi seize ki dien. Ïa kata ki jingkylli policy question. Chairman sir, kwah ban ïa kane ka khyndiat, kane ka Jingkylli ba la wan ba na i Mawlong Burom na Nongstoiñ. Ba ïadei bad kumno ban nang kyntait shuh ïa ka khlaw ka tap. Ban tip ba ka khlaw ka tap mynta ka nang slem, ka nang duh. Mynta ïa ka khlaw ka dei jong ka District Council. Kumba kane ka Act jong ka snem 1958. Ka kdew ruh ïa ki khlaw kiba ïadei bad ki khlaw shimet, ki khlaw coal, khlaw lyngdoh, bad kine kitai. Te nga kwah ban ïoh jingtip kaei ka sienjam kaba na ka liang jong ka Council ka la shim ban ïarap, ban ïadalem na ka bynta kine ki khlaw jong ki coal, ki lyngdoh, ki khlaw shnong ba kumta ter ter. Bad kiei ki jingpyrshang kiba na ka liang jong ka Council ka la pyrshang ban leh halor kine ki khlaw ban ïada kumba kane ka Act ka la ailad ruh ïa ki khlaw private bad kiwei kiwei ki khlaw kiba hap hapoh ka Scheduled Area. Khublei shibun ïa ka Director Mawlong. Te kumba ong ki sienjam ka department ka shim. Ka long na ka por sha ka por ngi ju leh ka working scheme. Hadien ba la leh ka meeting ïa ka hukum ba ïa ki dei ka khlaw, ka ban ot ne shawan ne pynlong kam, pynlong ka hukum. Tang ba la pynleh ka working scheme. Ka jingmut jong kane ka jingleh working scheme ka long ban ïarap ban pynneh pynsah ïa ki khlaw ban dap. Haba ka batai ka la pynlong tang shi teng jong ka jingdon ki dei ka khlaw ba la heh. Ka ju ka por ka bun biang ruh. Ha ka jaka ba dei bom, bad ki jaka ba suda. Te ha u snem 2022, Forest Department jong ka KHADC, ha ryngkat ka jingïatreilang jong ka State Forest Department, ka la dep ruh ban leh ïa ki field work jong ka working scheme ha Kylleng Sawlong. Bad shen ban sa phah ïa ka approval jong ka ministry halor ki 23 tylli ki khlaw shimet, khlaw coal kiba hap hapoh ka West Khasi Hills District ba heh kumba 8333 hektar. Sir Deputy Chairman, sir. Baru nga kwah ban supplement ïa ka question ba ka MDC na Nongstoiñ. Na ba ïadei bad ka working scheme, tip ba ki khlaw ba la ong kan, la ai ki shai ba register. Ïa, nga shu kwah ban tip na i in charge. Kumba katno tylli, kumba katno tylli ki working scheme ba la register. Bad kaba ar, na ka bynta jingmyntoi, lane ka revenue ba council ka ïoh lyngba ka working scheme. Khublei shibun ïa ka Director Mawlong, ka jingkylli halor preparation ka working scheme, ïa mynta ngi don 14 tylli ki private forest working scheme kaba hap hapoh ka West Khasi Hills. Kumjuh ruh kumba ong ïa ka working scheme. Tang ba ka don jingmyntoi ïa ka council ïoh ka royalty, ka jingmyntoi ïa ki khlaw, ïa ki riew shimet, kiba dei trai khlaw, kiba dei ba hap hapoh ka West Khasi Hills. Te kumba ngi tip ka dang ka fund ngi don khyndai ki registration, kiba dang area don ka fund ngi don ba san tylli. Dari sha don kawei ka jingkylli kaba hapoh ka survey ba ka dei ha ka jingkylli ba i la ïoh ka jingshisha, i shibun ïa ka jingshisha. Ngi sngewthuh katkum ka jingbatai jong ngi ka long ba kiba bun ki la register ki dei ki West Khasi Hills. Te lehse kiwei kiwei ki district, mut ba ki, mut, hynrei nga kwah ban kren ka, kaei kaba nga kwah ban kren ki por ba revenue, ngi ong ba tang ka royalty. Te nga shu kwah ban buh sngewthuh ka jingkylli, haduh ba dei kane ka royalty. I ka don ka jingtip kaba ngi ïoh, ka council ka tip ne em ba na ka liang jong ki raid, don kawei ka raid, ka Raid Mountain Association Hooilu, ha kaba ki la ai ka work order namar ka collection. Work order for collection of royalty from forest. Kane ka dei kawei ka ïoh. Te ka long ka shisha ba ki copy kaba ki la ai, kaba ki ai copy sha council. Khublei shibun ïa ka Deputy. Ka jingkylli kaba phi la put ha House, ka EC ka la pynpaw ïa ka em ban ai ka work order, na ka liang jong ka department ruh ki la issue ïa ka work order kaba ki ai ba ki Ba ngin kyrpad na ka polling station, na ka beat office, phi la ngi shem ba ka long kata, against office, ngin sa take up, ba ngin sa shim ka rai ba ngin ïa ka EC. So, na ïa Blei ïa i EM in-charge, la ai jingshai ba don ka long ka jingtip ha Blei ba kane ka work order. Ba kane ka work order la issue u snem 2020. Ba katkum ka copy kane ka work order. Kane ka work order ba la issue the CM of Office of the CM Raij Public and Dorbar. Ba ïa kane ka work order ki la dep issue na u snem 2020. Bad ka subject kane ka long work order for collection of royalty from forest. Te ka copy kaba ki ai ha ngi, ka long tang sha Deputy Commissioner of Ri Bhoi District, Superintendent of Police, Ri Bhoi District, Officer in Charge Pynïaid Police Outpost, bad sha u Headman and Secretary jong ka shnong. Te ba dei ba ngi nga sngew ba long kaei kaei kaba sngewsih, te na ka liang jong i EM in-charge i la ai ka, long ka assurance ba i dei kaei kaei. Na ka liang jong nga nga buh ka jingkyrpad. I EM in-charge, sngewbha ba dei kaei kaei kaba donkam, take action ïa ki briew kiba pyndonkam ma ka. Ïa kane ka dei ka jingduhnong kaba khraw namar ka council ka jong ngi, bad hangne ki la mention ruh rate fixed by the Dorbar. Kata ki shim kawei ka kali, kawei ka jeep, ka kumta kata. Ïa kane ka dei ka jingleh beaiñ jong na ka liang jong ka office jong ka Dorbar. Na ka liang jong nga shisien pat, ka buh ka jingkyrpad ïa i EM in-charge, namar katba nga peit hangne ka long ïa ka council, ka District Council. Te nga pdiang ïa ka jingkyrpad ki ruh ba ka don ka jingtip, ka jingkyrpad ki. So ba ka action na ba ïa ki ba kum kine ki long judge. Ïa kane ka long ka jingduhnong ka khraw ka council. Na ka liang ka EC ruh long ka jingsngewsih ba ngi long ïa ka long beaiñ, ngi buh na ka liang ka EC ngi take up ïa kane, na ka liang jong nga, nga buh ka liang order. Ka dei ka Forest Department na ka long ka jingkali ka dei ka kumta ka dei. Na ka liang ka EC ngi ai ka jing assurance ïa phi ba ka EC ba wan in sa ai, in sa take up seriously ïa ka matter. Te ngi assure ïa phi ba ka dei ka jingshah, jingshah, jingshah. Mister Deputy Chairman Sir, nga sngew nga leh ïa ka jubab kaba ai na ka liang ka question number 1, haba ïadei bad ki Fortified Act, ki hima bapher bapher. Ngi ïohi ïa ka jingdonkam jong ki aiñ bad ki hima jong ngi. Namar la bun ki la shu ïa, ki teng la shu thung acting, la shu teng teng la thung ai ïa ki kam hima, ki kam shnong. Ïa na la peit pat ki 19 tylli kine ki dei kiba la dep codify. Hynrei 35 tylli ki dei kiba la sah kumtum. Te nga shu kwah ban pan ka jingshai, ka assurance lem na u EM in charge. Kiei ki jingthmu jong phi halor kine ki hima kiba la sah. Bad kaei ka kamram jong phi kumba ka EC ban leh ïa kine, ban leh duwai ne, kin dang ai biang ha ka next session ban ïoh biang ka san. Ïoh biang ka session. Please put in the supplementary question, Nga shu kwah ban wanrah jingtip sha ka council wei. Ka long ba ka liang jong ka executive committee ka la dep identify ïa kawei na ki committee, special committee on Elaka Affair. Ha kaba kane ka committee ka work out ïa kine ki hima baroh, ki elaka baroh, ki hima jong ïa ki codified act. Bad nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ïa kane ka por ba dei ba la work out ïa kine ki hima baroh ki hima jong ïa ki codified Acts ki jong ngi. Te ngi lah ba na ki lain san tylli ki hima ki la ka ban sah ki pynpaw na ka liang jong ka council ka la dep ban pass ïa ki 11 tylli ki hima ïa ki codified bill jong ki. Hynrei kine ki 11 tylli la dep ban pynpaw na ka liang jong u Governor, na ka liang jong, ba la ka bynta ba ki 14 tylli ki la dang sah na ka liang jong ka Special Committee of Elaka Affairs ka dang study mynta, ba ka dang treh mynta, ha kaba ngi kyrmen ba na ka liang jong ngi ki la dang treh lang na ka council, lang ba ngi lah ïa ka prepare noh ïa ki draft jong bill jong ki ba kin sa lah ïa ka introduce shapoh ka House. Te kumjuh ruh ha kine ki 11 tylli ki la don bad na ka office jong u Governor, kumjuh na ka DCA department jong u Governor, dang don ka jingpeit nia, jingstudy nia na ka liang jong ka Elaka Affairs. Ba ngi sngewthuh ba ka department ba ngi ai pat ki hima ki bym pat, ki la ka pat ki pat. Kawei ki la pass. Bad ba ki sa ban pat pass ka hok ïa saw tylli. Da jubab ki ïa ka chan ka daw ong ba ki ka hai ka DCA ka Governor. Na shu ban ki la ki ba se. Na ka wi ki ka ki ba hai ka message na Governor. Ba ka ki ba hai ka DCA. Ka ki ba hai ka message na Governor. Ka ki ba hai ka DCA. Mister Deputy Speaker, na ki 11 tylli kiba la don bad na ki jong Governor ka DCA, ki dang phra tylli kiba la don na ka office jong Governor, lai tylli pat na ka DCA department. To, Mister Deputy Speaker, how is it going to work on the ban ignore the grievance. Ha jong ka pynïaid sngewthuh ba ka DCA. Hooid, wat ïa ka kata long ban ai ki bill. Te ngam tip, Mister Deputy Chairman Sir, under which provision of law ba ka DCA ka ai. Nga sngew ban ai jingpynïaid, example, ka Dega State People's Moor. Ba ïa ka ban design ka DCA. Ba ki pynphai shane ïa ki bill ki la pass ka ïing ba ka ïing burom ka ïing. Also. Ki ba ban tip ba la ka provision ka section. Namar ka DCA ka DCA ka la ba ki pynphai ka Governor. Ka DCA ka ba pynphai ka ba sa Governor. Ka man Governor. Te ka shu ba la ka ba wan ka DCA ka ba te. Ka ban phai ka DCA. Namar ba phi ba ka nuk ka hok ban pynphai ka DCA. Te ka ai jingpynïaid. Te ka ba nga shu ba ma. Ka refreshment ïa ki LO jong ngi, na ka bynta ka jingai jingmut jong ngi. Te na ka liang jong ngi, na ka liang jong ka special. Mister Deputy Chairman Sir, nga shu kwah ban supplement ha ka jingkylli. Kumba ngi tip ba hadien ba ka High Court jong ka jylla jong ngi ka la pynskhem biang ïa ka hima Nongsaw Syiemship. Bad haba nga peit ïa kine ki list hangne ngi ïohi ba ka hima Nongsaw kam pat don ka codified acts. Nga kwah jingshai na i EM in-charge hato na ka liang jong ka hima Nongsaw ki la submit ne em ïa kine ki acts sha ka council. Mister Deputy Chairman Sir, ka dei ka jingtang jingshai jong i MDC na ka Amrai Jalam. Lada hima Nongsaw ka la don ha ka draft bill sha ka council, ka dei ka codify ka bill jong ka hima. Te na ka shai ne, namar ka na ka liang jong ka council ka la dep ban pass ïa uwei u bill, ka dei ka hima Nongsaw, kaba ka Nongsaw Sirdarship Bill. Te Ha kaba ïadei bad kane ka bill kaba thymmai kaba la phah na ka liang jong ka hima kaba la dep ban restore 2007. Te na ka liang ka bill, committee, ngi dang study ïa kane. Ha ka rukom ba ngi la ïa ka ban recall ïa kane ka bill, ba ngi replace ka thymmai. Hynrei ïa kata kumba la ong ka Mister Deputy Chairman Sir, balei nga shim interest ba ïa ka Marnang South Syiemship namar ba kumba ngi tip ba ha ka constituency ngi ka dei ka constituency kaba ïa ka jaka vote ha ka jylla Assam. Te kane ka Marnang South Syiemship ka dei ka syiemship kaba baroh shi shnong ki ïatyngkhuh vote bad Assam ïa ka jaka vote. Te na ka liang jong nga kum ka MDC nga kwah ba da kumno long ka assurance na i EM in charge ba ïa ka bill kaba rim ba dei kam dei ka Marnang South bill, ka Marnang South Sirdarship. Ïa katu ba kin recall da kumno kumno ba kin step ïa kane ka act, kane ka draft bill kaba thymmai jong ka Marnang South, ha kaba kin ïoh ïa kata ka jingpynskhem na ka liang ka High Court. Te nga kyrpad ïa i EM in charge ba kin ïoh ban leh noh kane tang ba kito ka syiemship hangto kan skhem arshah ha kaba ngi ïa lynti ha kine ki sngi ba ïa pynbeit ïa u kur u sam ngan ba ki paidbah jong ka shnong jong ka hima kin ïoh ïa ka jingshaniah ïa ka District Council. Te nga shu kwah ka assurance na i EM in charge. Working scheme ha Kylleng Sawdong bad shen yn sa phah ïa ka approval na ka ministry halor ki 23 tylli ki khlaw shimet, khlaw kur kiba hap hapoh ka West Khasi Hills District kaba heh kumba 6,338 hektar. Mister Deputy Chairman Sir, nga ruh nga kwah ban supplement ïa kane ka question ba wanrah da i MDC na Nongstoiñ. Kaba ïadei bad kane ka working scheme, ngi tip ba ki khlaw mo kumba la ong mynta ki la ai ka jingshai, hap ban register. Te nga shu kwah ban tip na i EM in charge kumba katno tylli ei kine ki, kumba katno ngut lane katno tylli kine ki working scheme kiba dep ban register. Bad kaba ar nangta pat de ki jingmyntoi lane ka revenue kaba ka council ka ïoh lyngba kane ka working scheme. Khublei shibun member ba don burom na Mawhati, ka jingkylli halor ka preparation jong ka working scheme. Ïa mynta ngi don 14 tylli ki private forest working scheme kaba hap hapoh ka West Khasi Hills. Bad kumjuh ruh kumba nga ong ïa phi, working scheme kam don jingmyntoi ïa ka council, ngi ïoh tang ka royalty. Ka jingmyntoi ka long ïa ki riew shimet, kiba dei trai khlaw, kum kiba dei ba hap hapoh ka West Khasi Hills. Te kumba ngi tip ka CAMPA Fund ngi don khyndai tylli afforestation, ki blank area ngi don kam ban phung die, ngi don kumba san tylli. Mister Deputy Chairman Sir, ka jingshisha nga la don kawei ka jingkylli kaba nga buh, hynrei namar ba ka ïahap bad kane ka jingkylli ba wanrah da i member na Nongstoiñ. I ha ngi la ïoh ka jingshai, khublei shibun ïa i EM in charge. Ngi sngewthuh katkum ka jingbatai ka jong i ka long ba kiba bun hi kiba la register ki dei jong ka West Khasi Hills. Te lehse kiwei kiwei ki district ngim pat ïohi hangne, hynrei ngam kwah ban kren ïa kata, kaei kaba nga kwah ban kylli kane ka por namar ba ha kaba ïadei bad ka revenue na ka liang i EM i ong ba tang ka royalty. Te nga shu kwah ban buh syndon ka jingkylli hangne ha kaba ïadei bad kane ka royalty. I ka don ka jingtip kaba ngi ïoh jingtip, hato ka council ka tip ne em ba na ka liang jong ki raid, ka don kawei ka raid jong ka Raid Marwet Shisha Bhoi ruh, ha kaba ki la ai da ka work order na bynta kane ka collection. Ka work order for collection of royalty from forest. Kane ka dei kawei kaba nga ïoh jingtip. Te tip haduh katno ka long ka jingshisha namar nga ïohi katkum ka copy kaba ki la ai, kam don kaba ki ai copy sha ka District Council. Khublei shibun member ba don burom Mawhati. Te ka jingkylli kaba phi la buh ha khmat jong ka House, ka EC hi kam don bynta ei ei ruh em ban ai ïa kata ka work order, ba na ka liang jong ka department ruh ngi khlem issue ïa kum kata ka work order kaba ngi ai lad ïa ki ba ngin phrong la ka long ka patrolling station ne ka beat office, te lada ka ngi shem ba ka long kum kata against ka kari jong ka office, ngi ruh ngin sa take up, bad ngin sa shim ruh da ka rai ba tyngeh na ka liang jong ka EC. Nga sngewbha ban ai khublei ïa i EM in charge ba la ai ka jingshai ba ym don kano kano ka jingtip ha kaba ïadei bad kane ka work order. Bad ïa kane ka work order la issue naduh snem 2020. Bad katkum ka copy, nga don ka copy hangne jong ka work order. Kane ka dei ka work order kaba la issue the Syiem of Office of the Syiem Raij Marwet and Dorbar. Bad ïa kane ka work order ki la dep ban issue naduh snem 2020. Bad ka subject hangne ka long work order for collection of royalty from forest. Te ka copy kaba ki ai hangne, ka long tang sha Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District, Superintendent of Police, Ri Bhoi District, Officer in Charge Pilingkata Police Outpost, bad sha u Headman lane Secretary jong katu ka shnong. Te ba dei bad kane nga sngew ba ka long kaei kaei kaba sngewsih, te na ka liang jong i EM in charge i la ai ka, mo, ka assurance ba i leh ei ei ba dei kane. Te na ka liang jong nga nga buh ka jingkyrpad i EM in charge, ba sngewbha ban leh kaei kaei kaba donkam ban take action ïa kine ki briew kiba la pyndonkam bakla. Te kane ka dei ka jingduhnong kaba khraw namar ka council ka jong ngi, bad hangne ki la mention ruh rate fixed by the Dorbar. Kata ki shim kawei ka kali, kawei ka jeep, bad kumta ter ter. Ïa kine ki dei ka jingleh be-aiñ jong na ka liang jong ka office jong u Syiem jong ka Raij Marwet. Te na ka liang jong nga sa shisien pat nga buh ka jingkyrpad ïa i EM in charge, namar katba nga peit hangne nga ïohi ba kam don copy sha ka District Council. Te nga pdiang ïa ka jingong ka jong ki ruh ba kam don kano kano ka jingtip, te nga kyrpad ïa ki ba kin sngewbha ban take action ha kaba dei kane, ba kum kine kin ym jia shuh. Kane ka long ka jingduhnong kaba khraw ïa ka council ka jong ngi. Na ka liang ka EC hi ruh ka long ka jingsngewsih ba ngi lap ïa kum kine kiei kiei kaba long be-aiñ. Ngi ruh na ka liang ka EC ngin take up ïa kane, bad na ka liang u Raij Marwet ruh ym don hok ban ai kum kane ka judge order ha kaba ïadei bad ka Forest Department, la kaba long ha ka lum, la ki kali kiba kit nga, ki kali ba kit ki dieng, bad kumta ter ter. Te na ka liang ka EC hi nga ai ka jing assurance ïa phi ba ha ki sngi ki ban wan ngin sa ai, ngin sa take up seriously ïa kane ka matter. Te ngi assure ïa phi ba kum kane kan ym jia shuh, ngi shakhmat, khublei shibun.